Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka Nyotrep Youth Council kala sampai ba ya ka kot link kedom kapala tho syapang ka jinglong bian ka Memorandum of Understanding bala dep ya soi da ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam ha ka jingya penbej ya uput usam ha ka wat ka peningkong ka sengkala syemi gini senjam namar bah kala singi ublai ka arpun rew tri unai luar arajar arpuar ka dai lingku singiyap ka bah nyo jong uba hoping stone lingdo uway ni kirang ba khasi uba jukren nakapor si kapor halor ka jingpen scam ya upur usam bat uba angnut banyu i ya ki hima khasi kin om do ai ya la ka jong ka jaka ka puta u general secretary ke HYC uba roy ku person rem ha ka jinga keren bigila pathai ku bor ula ong ba ka jinga soy ka soskular ya penbet buat apdeng ka jila Meghalaya ba ka jila Assam kalong ka ba bakala namar ba bun na ki jaka jugi hima khasi la shudu ai bat syak nyat jubor syak jela Assam kaseng kala sam yakini kot link kedop nadu ke surok IGP terter syakhandai lat bat hamot phan liang kaseng HYC berokoi hukum gani ka sengi kepada ka lengkuk sengi yam keba nyau jonggu mayet hoping stone lengdo we ne kiri orang ba kumjur unoelam u baju keren nakapor sakapor bade bat kani ka kam kaput ubalayele ru kumnu ba kijaka jong ki himakasi kinom du ai bat kinlet cha sam ya hukum gani ka sengi keba irake kani ngismo kan mau burom danga jing sngo khang da ka jing sosi ya ka jing du no ka jong i kum ka jai pen riu yong niu riu rang ba urat ba jong ka jai pen riu ngi la sngo dei ban pen mi ya ka ni ka kwat ling kdom ban pen shai pat ba halor ka jing sngo bat ki jing shisha ki bangi kum ka sangi yeng adu ka ni khlip mat ka ba menta ban pen pau bakum ka jai pen riu ngi la du nong shibun ne ha ka ni ka jing ya pen bet put ka baningkong la ni ka ta ka phase 1 ka jing ya soy ya ka MOU ha pedeng ka sarkar ka jong i ba ka sarkar Assam kum kaseng nadu kasi ka basdang ila kren da ka basyay ya kani ka sarkar ban penpau ba kalayat bakla hakar kom penbet yo put usam hakani ka phase 1 namar kum bakalong hi kajat benriu nyu trap kum juru ki hima khamtam me ki hima jong ki jaka jong ki hima khasi ngila du ai chaka Assam kum mangitip kastan lani ka nongrim ka baga sarkar ka yeng ka ong ba ka baningkong ka dei ba namar bakat kum ka kaipot jong snam arja khatwei ya kabala summit aku tukapo dengan sarkar kani ka sarkar ka pementa ko ong bakamla syu ban haidin kelada kalong kumta ngi sofu bakum kaseng tada ngiya ja kata kalenti kajing ma bat kajing ya ka bakraw kan bu ya ka jat meri ko jongi hakani kuat ka ba arpat ka ban penyep kandon kajing penbet habai dei ki wei pat ki jaka ki bakam kum kalangpi kum ka blok 1 blok 2 ka siar khanduli ka desh domria ka nongwa mak tumur tengi kum ka seng ismo ban pen pau sik pat ba khnam gi pat ba bat ki pardo parasnam gi jongi ki nong shong snong jong ka briu nyo trap bro kuikin so thu ha e kini ka bakla kani ka sarkar ka bakla ka baningkong ka jing bakla jong kani sarkar ka dei bakam so thu ya uput usam jong ka jala Meghalaya ngide ba so thu ba ka district council ka yo ya uput usam jong ki district council ka dei lang ba ki hima khasi but ka sarkar Meghalaya ka bu lani ka yo ya uput usam ka dei lang ba ki district council Habakum ta ban yo la ne ban tip thi kana yo put usam jo ka jala ka jong ngi ha ban so thu bat ban pen ban don ka jing so thu jing mot kham tam bat ki hima khasi kumba kalong menta daki khat ar khat lai tli kisnong jong ka hima nong lang kala ya no sha Assam pinapet ya ka kisnong ki bahab hapo hima jerngam kilaya no sha Assam kisnong ki bahab hapo ka hima jirang ba hima nong spung kilalet no sha Assam la de pipet ya ka kisnong jimrigao ba kalengkung
kidai ki artli ki snong ki bahap hapo kahima nong spong pa kahima jirang kidai ki snong ki balong try di hima kasi ya ki kot jaka gitu ya ki beri ki basong gitu ki jaka la ai de ki hima kasi rega basusi kalong ba hakapor bo konrak sangmau chief minister jongi wiasoy kani ke MOU uklam kenjok khtian ya ki hima kasi de halor kata kanong rim ka bala pelong ya kini hima kasi wat banlet bantit ya kajengkhang jong ki kayeng dorbar kayeng Kashari bakli do jong kari India kata ka Supreme Court ban penpa kajing persya halor kani ke MOU but kajing ong lani kajing bu palat jong ka sarkar jala ban ong ba ki brio ki basyong hagini ki jaka kinrai lakin let cha Assam ne kin let cha Meghalaya kalong ke ke bangimla ban pediang namar ngitip thikna kumbolong hapo Jimrigau kumbolong hapo lengkung ki brio ki basyong hang tu kimdai ki khasi ki dei nakawai pa kajai ban rio te ban ong ba maki kin rai laki jaka ki jong hima kasi kin hap chapo Assam lani kin hap chapo Meghalaya kalong ke ka babakla bat ka ban bu jing ma ya kani ka phase 2 pilai i lang baki kot kubor baki karne pali ki basyong hapo langpi ki basyong hakiwe ki snong ki la ban ong lepa bangi ngim kwa banwan cha Meghalaya ngin le cha Assam lengi tep ti kenapa bakini ki snong ki bahap hapo langpi sector ki ki snong ki badai hapo ka himarat nong mensau hapo hima mensau Telada kalong kumta, lada kini ki karne pali, lani kiwe pak kijai benri kin rai, lada ka sarkar kan ong bet ba, ki beri ki basyong hatu kajaka kin rai la kin le cha Assam ne kin le cha Meghalaya ka umut ba kajingma kan bu yangi namar bangi tip ti kena bakini ki beri ki la de pen pa, ba kin le cha Assam te hatu kan nomlong ka jingdu nong pat, ya kajaka ka puta jong ki hima kasi. Ti bat ka wiru kajing ong jong ukon na ka kaipot ya ka bala submit house nam aja khatwe kan bu jingma ka bakrau ya yangi hakani ka phase 2. Namar kumban supentip ya pi haka report jong ajak hatway kisnong hapo block 1 block 2 kidon tangkat tu kan itli ki bami kerteng ndrai menta pat kidon kumbasan pho teli kisnong ki bakwa banwan chapo Meghalaya tela dau kon rak sang mau la de ban ong lupa bangin ngin stick laning ngin bat bet ya kata report jong snam ajak hatway kajing keli galong kan jayu gitu kisnong kasi penar ki jong ni ki bakwa banwan chapo Meghalaya kumangili iya hakini kisngi kot kubor bakatu kaseng kebodon hatu ki jaka ki bahapo Karbi Anglong Autonomous District Council kila ada penpon pa dak basai begini ki jaka ki hap apa Karbi Anglong District Council kim kwa banwan chapo Meghalaya tilada ka sarkar ka jongi kabu lepai ka jing ka beningkong ban ailat ikini ki beri basyong kini jaka ban rai lakin let chenu bat ka baar ban suang bat ba ngingin bat ya kata ya ka kaipot jong snam ajak hatway kan bu jing ma ka bahe ya kari ba kajat mendri ka jongi de halor kata kanong rim bakung kaseng ngi penmi ya kani kot lengkdop ya ka bangil ai kerteng ke MOU bean beriti ki jingma ki babu ya kajat meri ko jongi khnang bagi pat ba nong snong kin su thu ha ei ba kani ka sarkar ka kala bakla kani ka wat ka beningkong bat kumno kan penbet ka kani ka wat ka baar ba kum juru bangin dawana ka sarkar ba kadai ban review la ni kan phai biang namar ladang im phai biang ya kani lada kani kam MOU menta kala along an la ni kelas kalong kumba kalong menta ka jing du nong ba ka jing ka bakrau kan bu ya ka jala ka jongi hakapur ba kilet ban ya penbet ya uput usam hakawat ka baar dinginget belamba kani ka jing ai ka jing sam jongi ni kot lengkrop ki para ki nong shong snong jong jala kin so thu babale kum ka sengi yang ban persya kani ka MOU bat kum juru ban pan ya ka jing kersan ka jongki ya ka seng bah bangi syem ginu gila nang ni sakmat ban penpau ya ka jing persya ka jongi ya ka MOU ban dawa ya ka ban review ka MOU kinong shong snong hi kin don lang ringkat bat ni bat kamtam e kin don lang ringkat bagi hima kasi bat kinong shong snong ki basyong haki tu bitan kaput kata ka de ka jing kwa jongi kum ka seng ai ki minta ba sam ko lugam nakaliang ka jongi ngila penbet ba menta kasi kumangade ka kumangi ong in penbet ban sama ni sor shlong ya bangin sam kaleng gi jaka hang ni apo IGP ban kidon gi office sarkar apo DC office apo mot kran bukum juru apo hang ni apo khandailat ban adin kata kin ki thot ki jongi kin salet ban sam chakeleng gi jaka apo sor shlong bat hakini gi sngi gi ban wan pat la shay le sisngi ka jing sami kini ki kotlin knop kandai ru apo Riboy district West Coast Hills bat habaro ki district ki bodon jong kabriu nyokra. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.